Tang kendiat singi hadin makane ka kubur kala sapriang keleng kari ka jing sisya kala pau menta badai maka dei kasamla jong uhi pat kiparlok jong ka kibala peniap ya orang gua sih te kane ka jing sisya menta kala pau ka proof kala mi bada kum cimenta ba ka me kala jungi kala dei bandawa ka bailut ksan namta ka jing persyang jong ki kato kadne ban penbut nam sneu ban keno ya ka me kala ba ka jala ka dei ka jala ka bom song singan te kumbalong mentahi ka kubar kala pau ba kini kijing keno barok mentah kila pau syai kedar ba kami khalia ka jing siapin putnam jang kami khalia kumba ong hi kala dai ban dawa ka bai lut ksan bat kumju ya ka jing lut jing sap ka bawat ya ki barok si katan